Ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata bayakan ni ka film karam ngin sawan sa joy. Darma iyan, darma susuyan. Pila pan arti tiani nga. Hindi ka jing ke jonga pi. Kanam kala. Arpsantrik District Library joy. Kasyu kan long khatway ka ba RBG ka ba sanbat ka ba news po wa. Try ko pi ngin sa kendo komplisibon. Amen. Menteri Ramba ka jela Konrad ke sangma hak arpulai trik naitung. Ulaya shimbenta hak jinga soy ka Memorandum of Understanding MOU. Kabala penthamai hapedeng ka Sarkar Meghalaya bat ka State Bank of India SBI na kabenta ka State Government Salary Package SGSP ni ka song tulap ka Sarkar jela. Kani kalong ka senjam kaban kintiw na kabenta ka jingbit jingbyang jong kinong tre lingba ki jing shakri jong ki bank bat ka jing shngan hagi kam pisa tingka kani ka soskolar batmai kan bujli yak MOU balaya soy haw arajar khat ar bat ka bala nang pen khlani ki jing yo jing shakri bat ki jing mentoy bat ka jing shngan jong kinong tre sarkar ha ka liang ka pisa tingka lingba ki bank lingba kani ka soskolar ka SBI kan ai ki jing mentoy ki bala nang kintiw shushu kentop ya kajing kentiau ya ka insurance kajing pension sur ya kajing shimram kajing penbha ya kajing shakri lingba ka digital banking kijing mentoy ya ki bahayeng hasam na lor ki wepan kini kijing mentoy kintre kam ya kinong tre ki badan ya ka SGSP account bat kinong tre badang thung thamai haba ai jingkran ha ka jingalang ukon rat sangma ula ong baka sarkar kadang yai beteng ya ka jingkot jingmon na kabenta ka bha ka miat jong kinong tray da ka ba pentik na halor ka jingyo ya ka jing shakri ka ba kambha haki kampi sa tingka ling ba ki bang ula ong baka ni ka jinga te long ka pen pau ya ka jing persyang baklem sangye jong ka sarkar ban ken tiyo ya ka jing a jing shakri ka ba kinong tray ki la banyo da ka ba ken tiyo ya ka jing dan benta lang ha ka kampi sa tingka ba digital banking hakaleng ka jela kat haduk kalai pau tarik jelio arja arprio haduk palat supply jar ngut kinong tre sarkar ka jela kidon yak account tulap bat ka SBI hapo ka SGSP kabalong haduk jan 90% na ka jingdon kinong tre sarkar ha ka jela na kini palat lai pulai jar ngut kinong tre kila yok ban shimi ki ramba pero per na ka bank ka bapen pau ka jing shania jong kinong tre sarkar ha ka jing shakri jong ka SBI kani ka SGSP bala penthamai ka terwaru iki katu ka ni ki jingdan kam bala nang kentio kenthop ka jingwan ra ka rhodium salary package personal accident insurance ka bahadu shiklor tingka air accident insurance bahadu iway point rip hoklor tingka group term life insurance jing penduna hakaba penle iki ram shimet karam shna yeng puli puthi bat thet kali ki rupe visa but mastercard debit card yono SBI but ki wei ki jing shakri digital balapan baha shushu ka jing pha pisa online bakrem jing siu ki jing man toy ban yo ki bahayeng hasam hapo ka SBI rishti na kalyang umintri rang ba ula ai ru ka jing ro ka jing no senyang ka bakraw jong ka SBI ha ka ban penyar ka jing yo benta jong ki pat ba ha kalyang ka pisa tingka ha Meghalaya lingba ka jing penyari kita nan jongka ki ATM ki customer service point bat ka jing kershan jongka ban pentre kami ki skim beper jongka sarkar hakaleng gejela Ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata bayakan ni ka film karam ngin sawan sa joy. Darma iyan, darma susuyan. Pila pan arti tiani nga. Hindi ka jing ke jonga pi. Kanam kala. Arpsantrik District Library joy. Kasyu kan long khatway ka ba RBG ka ba sanbat ka ba news po wa. Try ko pi ngin sa kendo komplisibon. Amen.